Ym dei ma ngi ki nongtuh. Leit sha them motor da nud. Nud leit sha them motor ki. Ha ka miet 3 tarik u Jymmang, ki pulit ka East Khasi Hills ki la pynlong ïa ka jingkhynra ha Polo, Jeep Stand bad Urkaliar ha Shillong. Ïa kane ka jingkhynra la ïalam da u Additional SP East Khasi Hills u Saurabh Saini, IPS ryngkat u DSP WCC, ka Kong Jyoti Wahlang MPS, bad ka jingïatreilang bad ki pulit lem bad ka tnat Excise. Ha kane ka jingkhynra ki la ïoh kurup kumba 600 litar kiad be-aiñ na ki jaka bapher bapher. Ïa kane ka kiad la aiti sha ka tnat Excise bad leh katkum ka aiñ. Ki bor pynïaid ki la ong ba kin dang ïai bteng ïa kum kine ki jingkhynra ban teh lakam ïa ka khaii kiad be-aiñ ha ka district. I don't know, he is one of the most deadliest guys. Ym dei ma ngi ki nongtuh. Leit sha them motor da nud. Nud leit sha them motor ki. Leit sha them motor da nud. Leit. Shu wan ïa ba heh ïa ngi ne. Leit sha them motor. Ngi sia mi dan ïa ngi long samra. Ngi kham pyndik re phi sia. Ngi pyndik re phi sia, ngi ïa phet be wan da wan phi sia ro. Ngi kham ïa pyndik ïa phi sia. Leit sha them motor ki. Leit sha them motor ki. Leit sha them motor ki. Ka jong ngi kamai ka. Ïa nud palat leit sha them motor. Kharwai lut te ki dkhar sha. Thai ka wang kharwai sha tung bara bara. Da sngew nud kata kata ki kharwai them motor sha. Ki. Ngi kham pyndik ïa phi sia. Ban ta para Khasi. Leh ta para Khasi ïa nud. Wan ïa pynpra ïing para Khasi. Ïa ka ïing Khasi ïa nud ba pynpra. Ïa ka ïing u dkhar ba ym ïa nud re. Them motor ruh ym ïa nud re. Leit. Para Khasi ïa nud. Ïa para Khasi wan ïa pynduh ïa ka ïing jong ngi. Ïa wanrah shyiap mynno, wanrah prank mynno. Ïa wanrah prank ne. Tang iwei prank ruh ym rah, tang iwei block ruh ym rah. Leit sha them motor ki. Leit sha them motor. Sha them motor ym ïa nud, ïa upload video hangne. Ani ïa upload video. Sha them motor. Ïa upload video. Ïa upload, ïa upload video. Ïa upload ruh ym sngew ïa i re. Ïa leh ïa i re. Ïa phet wan ma phi. Ïa phet, ïa burom. Ïa burom. Sha them motor ïa nud. Kum ngi dei ki nongtuh ki nongpynïap briew. Ngi dei nongtuh ki nongpynïap briew. Ym don hok ne ban wat ban prai ka ïing jong ngi. Ngim dei ne ngi ka ïing la jong kane. Ngi dei ka ïing la jong ngi, ngin ym leit shaei shaei phi sia ïaid. Ïaid phi sia. Kane dei ka ïing jong ngi. Namar competition jong ngi kam ju dei hi ka Taj lane ka Courtyard Marriott. They are never our competition. Competition jong ngi ki dei hi ma ngi hi. Para guest house, para instay, para homestay. Te ka ïing ba ngi sah, suddenly ki i mei i pa jong nga pat i ong ba ngin pynkylla noh sha ka guest house lane ka homestay kein. Por ba ngi pynkylla ngi ai kyrteng ka Orange Homestay. Phi ngi sdang shuwa na ka four rooms, tang ba na ka four rooms ngi sngewthuh ba ma namar ngi dang donkam shuh ki rooms kiei kiei. Ngi la lah ban expand na ka daw ka flow jong ki tourist, ki la sdang bun, hadien ngin sa lah ban expand sha 10 room, at current ngi don 15 room. Haba wan kum kine ki Taj, kum ma nga ngan ong mo ba nga pule hapoh Institute of Hotel Management. Kum kine ki big companies ba wan shane ka long big opportunities ïa ngi ki youth ba ngin ïoh kam kein. Ha jaka ba ngin leit shabar, ba ngin thep placement shabar mo, haba ngi la dep pule. Te ngi jaka ba ngin thep shabar, ngi la ïoh ban thep ha ka state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka jong ka segment mo. Uba kham bit kham biang u leit sah, he'll go for Taj. Lane who want that luxury experience u leit ha Taj. Budget travelers ki leit ha ki motel. Te ki don ki middle class ki kwah ban sah ha kum kine ki in-stay ki. Tang ha kata hi nga lah ban realize ba kam don jingthut hi ruh ïa ngi. Nga i ba ka acknowledge lut ïa baroh homestays owners lane ki in-stay lane kiwei kiwei ki bynta ruh. Recently nga dang shu receive kawei ka award mo, ka thing ba ka gold award jong katu Sustainable Indian Tourism. Ngi ïoh ka Orange In-Stay mo, to ka por. Te kane kawei ka pyni ba ka government hi ka acknowledge lut ïa baroh, ka try hi ban promote lut ïa baroh.